Ngi ainguh ïa U Blei ba ngi lah ban don ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong u na ka bynta kane ka jingïaseng ka sakramen jong ka jingkhawai U Trai. Na ka liang jong ka Balang Presbyterian Mawroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para riew dkhot jong ka balang ka jong ngi. Naduh ki tymmen basan ba ïeit jong ngi, ki dkhot komiti balang, ki longkmie, ki longkpa bad ki paralok samla. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa ki para bangeit kiba long ki riew dkhot na kiwei pat ki balang kiba lah ban don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, ka jingpdiang kaba kyrpang ïa phi, kine ki 21 ngut kiba ngi dang shu dep pdiang sha ka jinglong riew dkhot mynhynnin janmiet. U Blei to un kyrkhu ïa kane ka jingïaseng ka jong ngi, ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa u, bad ïa ki bynta baroh ba ngin pyndep ha kane ka por. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. A U Blei uba U Kpa u jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka por kaba me ai ngi ba ngi lah ban don ha ka ïing kaba kyntang ka jong me ban mane ban shakri ïa me. Ngi kyrpad ko Trai Kynrad ba men kyrkhu ïa ki bynta baroh jong ka jingshakri ka jong ngi, bad ba men kyrkhu ruh ban wan hi da lade ko Trai da ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem, ba kiei kiei baroh kaba ngi pyndep kan long ka burom ïa ka kyrteng ka jong me bad ka jingkyrkhu ïa ngi. Ngi pan, ngi dem, ngi nguh bad ngi pdiang ruh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Ngin ïa shakri ïa U Blei da ka jingrwai kaba 72. Bad hadien kane ka jingrwai nga kyrpad ïa i tymmen basan jong ngi, tymmen basan Dr. O. Lamare, ba in sngewbha ban ïalam ïa ngi ha ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ha ka jingduwai. Namar nongpop la ïap ma me, namar nongpop ha Kalbari, me la shah jingïap ba shitom, me la dem ïa la ka khlieh. Ong ha nga la nga long uta ba la ïeit khraw bad ei, ïap ban im u ban sa kyllon ha ka dujok ding shyrkhei. Ka jingrwai kaba 72. Namar nongpop la ïap ma me, namar nongpop ha Kalbari, me la shah jingïap ba shitom, me la dem ïa la ka khlieh. Ong ha nga la nga long uta ba la ïeit khraw bad ei, ïap ban im u ban sa kyllon ha ka dujok ding shyrkhei. Ong ïa nga la me ju map ei, kaba ha kajuh ki pop, me sngewbha ban wan sha dohnud, bym lah kylla na ka pop. Katno khraw ki pop me ju map, katno la dang kheiñ ïa ki. Ka kam khie ïa ka pop jong nga, ne ki jingud ka ri. Trai, ka dei ba ngan ïoh jingim ïa ki pop ngam lah ban shah. Ka jingrem ruh long kham khia ïa ki pop ka pyrthei bah. Wan jingmap ei to mih mynta, to pyllait mynsiem jong nga. Ba la shem la shong jingshai bha. Shuwa ba ngin leit ha khmat U Blei jingduwai, ngin pule bad pynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ïadei bad na ka por kaba mynta, kaba ngi ïohsngew man ka por bad ngi lah ban shem na ki lai tylli ki bynta. Na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, dkhot 53 haduh 56. Na ka shithi ba nyngkong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11, dkhot 23 haduh 26, 29. Bad ruh na ka shithi ba nyngkong u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 8. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Namar kata U Jisu u la ïathuh ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, lymda phi bam ïa ka doh jong U Khun u briew, bad phi dih ïa ka snam jong u, phim don ka jingim ha lade. Uno uno ruh ba bam ïa ka doh jong nga bad ba dih ka snam jong nga, u don ka jingim bymjukut. Bad nga ngan pynmihpat ïa u ha ka sngi kaba khatduh. Naba ka doh jong nga ka long da shisha ka jingbam, bad ka snam jong nga ka long da shisha ka jingdih. Jar ba bam ïa ka doh jong nga bad ba dih ïa ka snam jong nga, snam jong nga u ïai sah ha nga, bad nga ha u. Naba nga la pdiang ïa U Trai ïa kaba nga la aiti pateng ruh ha phi, ba U Jisu ba U Trai ha kata ka miet haba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad haba u la lah nguh u la kdiah bad u la ong, to shim phi to bam, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ïa kaban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh ka khuri hadien ba bam jamiet u da ong, kane ka khuri ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam jong nga. Ïa kane to leh phi, katno katno sien ruh ba phi dih ïa ka, ban kynmaw ïa nga. Namar katno katno sien ruh phi ïa bam ïa une u kpu, bad phi ïa dih kane ka khuri, phi pynpaw ïa ka jingïap U Trai tad ynda un wan. Naba kumta uno uno ruh ba bam ïa une u kpu, lane u dih ïa kane ka khuri U Trai khlem burom keiñ, u long barem na ka jong kata ka met bad ka snam U Trai. Hynrei to ai ba u briew un ïeit ïa lade. Te ynda kumta to ai ba un bam na uta u kpu bad un dih na kata ka khuri. Namar uta ba bam bad ba dih, u bam bad u dih ka jingpynrem ïa lade, lada um da bishar bha ïa kata ka met U Trai. Kumta te to ngin ïa khawai, ym da u thiat uba rim, lymne da u thiat ka jingbishni bad ka jingbymman, hynrei da u kpu ba khlem thiat jong ka jingsngur bad ka jingshisha. To U Blei un isei ban kyrkhu ïa ngi haba ngi pule bad shah shkor ka ktien ka jong u. Ngi phai sha U Blei ha ka jingduwai. To ngin duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi wan hajan jong me Trai, namar me long U Trai, U Khlieh jong ka balang. U Trai ki met ki mynsiem ki jong ngi. U Trai U Blei Nongbuh Nongthaw. U Trai U Nongthaw Nongpynlong kiei kiei baroh kiba ngi lah ban ïohi da ki khmat doh jong ngi. Bad kiwei pat kiba ngi ïohi ko Kynrad da ka jingngeit. Ngi wan hajan jong me A Blei. Namar me long U Blei ba dei ban ïoh ïa ka nguh ka dem, ka nah ka burom, ka jingïaroh. Namar me long U Blei ba ngi lah ban wan hajan jong me ha ki por baroh ka jingim jong ngi. Ha ka por kaba ngi shem kmen shem sngewbha. Ha ka por kaba ngi ïoh mad ïa kiei kiei kiba bha kiba kordor ka jingim jong ngi. Me kwah A Blei ba ngin wan hajan jong me ban ai nguh ïa me A Blei, ban ong ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Bad wat klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. Haba ngi dei ban ïaid lang bad ki at ki them jong ka jingim, ki jingat phyllung, ka jingïaid lynti jingïasylla kane ka pyrthei, lang bad ka jingbankhia jong ka jingpang jingshitom, ka jingduhnoh ïa kiba ïeit kiba thoiñ jong ngi, bad kiwei pat ka jingtynjuh kiba ngi dei ban ïaid lang bad kum ki bangeit, kat ngi dang ïaid pilgrim ha sla kane ka pyrthei A Blei. Kum ha kata ka por ruh Trai babha, me khot me wad ïa ngi ko Trai babha. Ngi lah ban wan hajan jong me, A Blei, namar me long U Blei ba khot ïa ngi, to wan hajan jong nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit. Me kular, A Blei, ban pynjem bad pynsting ïa ki, A Trai babha. Hooid, A Blei, ngi don ka jingngeit kaba skhem ba ka jingngeit jong me, ka kyntien jong me, ko Trai, ka jingkular jong me ki long hooid bad amen. Trai babha, ngi ainguh me ko Kynrad, namar na ka por kaba kordor, ka por kaba kyntang, kaba ngi lah ban don ha ka ïing ka jong me, A Blei. Haba ngi trei na ka duwan, ko Trai, ka long ka mon jong me, A Blei, ban ïalam, ko Trai, ïa ngi na ki ïing ki sem jong ngi, A Blei, ban kren ha ngi, ko Trai, long ba u Mynsiem Bakhuid jong me, A Blei, ma ngi dei ban kiew sha ka ïing jong me, A Blei, ban ïasnoh kti lang, ban ïasoh lang kum ki parabangeit, A Blei, ban trei na ka duwan, ko Trai, ka jingshakri, ka jingmane me, U Blei uba im bad uba don bor, Trai babha. Ngi don hangne, ko Kynrad, namar kata ban ainguh, A Blei, me ai pat ngi kum kane ka lad, A Trai babha. Ngi lah ban ïashem parabangeit, ngi lah ban ïasyllok parabangeit, ngi lah ban ïasyllok khamtam bad me, U Blei uba long U Trai ki met ki mynsiem jong ngi, U Trai U Khlieh jong ka balang. Ngi tip biang biang, A Blei, ki don ki parabangeit kylleng sawdong ka ri jong ngi, ko Trai, bad shabar ruh, ki bym lah, A Blei, ban shakri laitluid ïa me kumne kumba ngi long. Ki don hapdeng ka jingsngew syier, ka jingsngew sheptieng, A Blei, namar ki bor jong ka jingdum, ki bor u Soitan bad ka pop, A Trai, ki pynshitom beiñ ïa ki, ko Trai, ki beh beiñ ïa ki, ko Trai, hooid haduh u pud ba ki shah pynïap ruh, A Blei. A Trai babha, ngi don ka daw ban ainguh ïa me, A Trai. Me dang isynei, A Blei, ban plie na ka lad ka lynti, ka lad jingisynei, A Blei. Ngi lah ban shakri laitluid ïa me kumne kumba ngi long. Katno khraw, A Trai, ka jingïeit ba jong me, ko Trai, ïa ki briew ki jong me, ki briew kiba pop, kiba jot, kiba rem. Me la thaw ka lad jingisynei, ko Trai, lyngba u Khun jong me Jisu Khrist, ïa ba me la aiti noh sha ka pyrthei, ko Trai, ban pyndam noh, ko Trai, ïa ka jingkñia kaba rim, ko Trai, katkum ka jutang kaba rim ha ka Testament barim, ko Trai, da ka jingkñia jong ka snam ki mrad, ïa ka ban pynkhuid ïa ka pop, ïa ka ban pynkhiah ka jingpang, A Trai. Kita baroh ki la duh la dam, A Blei, namar ka jingaiti ka jong me, ko Trai, ïa la u jong u Khun ba la kha marwei, U Jisu Khrist U Trai, ko Trai, bad da ka snam, ka snam ka jong u, ko Trai, yn pynkhuid ki pop jong ngi, bad da ka snam, da ka snam jong u, ko Trai, yn pynkhiah ka jingpang jingkhrew, ka met, hooid, ka jingmut jingpyrkhat bad ka mynsiem, A Blei. Namar kata, Trai, ba ngi don hangne, A Blei, ban sakhi, ko Trai, kane ka jingshisha, ban ïasnoh kti lang kum ki parabangeit, kum ki ruh dkhot, ko Trai, kiba me la khot, ko Trai, ki jong me, ïa kiba me la kam kynti, ko Trai, ban long ki jong me, ïa kiba me da kwah bad angnud, A Blei, ba ngi ngin leh ïa ka mon Blei jong me, ko Trai, ban shakri me met bad mynsiem, bad ban shakri me, ko Trai, ha ka jingkhuid ka jingkyntang, ko Trai, katkum ka mon Blei jong me. Trai babha, na ba sdang jong kane ka por, A Blei, ngi duwai, ko Kynrad, isynei ban shimti ngi kumba ngi long, ko Trai. Phah, A Trai, la u jong u Mynsiem Bakhuid ban ïalam ïa ngi, ko Kynrad, katba ngi nang ïaid shaphrang hapdeng ka jingshakri, ko Trai, baroh. Ki bynta baroh ngin pyndep, ko Trai, la ka long ka jingrwai ïaroh, A Trai, ka jingrwai shem mynsiem, A Blei. A Trai, isynei ba kan mih noh na ka dohnud ka mynsiem bad ka jingshemphang ruh te, kin long, ko Trai, ki sur sawa, A Blei, kiba kan siew, ba kin kiew sa ïakhmat ka khet jingisynei jong me, kiba pynsngewbha ïa me, ko Trai, kiba pynsngewbha, pynshem kmen ruh ïa ki angel jong me hapdeng, A Blei. Namar kata ngi duwai, ko Kynrad, isynei ba ngi sdang kane ka por, pynthylli, ko Trai, ki dohnud ki mynsiem jong ngi na kiei kiei jong pyrthei, A Trai, ngin klet, A Blei, ki jingsngewbha, ki jingsngewsih, ki jingkmen, ki jingsngewbha jong ka har rukom. Hynrei, ko Trai, ngin phai sha me, ko Trai, ngin plie keiñ, ko Trai, ki jingkhang ki dohnud jong ngi, ba u Mynsiem Bakhuid jong me, ko Trai, un ïoh ban synshar, ko Trai, ban ïalam ïa ngi, A Blei, haba ngi don hapoh ka ïing ka jong me, bad ynda ngi la mih noh shabar ruh. Kyrkhu namar kata, Trai babha, ba ngi ïoh ban pule ka ktien jong me. Ngi ainguh, A Blei, ngi dang ïoh ban pule laitluid ïa ka kumne kumba ka long, ko Trai. Namar ka ktien jong me ka long kaba im, A Blei. Ka pyrthei kan ing bad ki paila, hynrei ka ktien jong me, ko Trai, kan neh bymjukut, A Blei. Namar kata, Trai babha, isynei ban kyrkhu, ko Trai, ba ngi lah ban pule na ka ktien jong me, ba pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingshisha, ko Trai, jong ka sakramen ka jingkhawai, Trai, ïa kaba me la buh, ko Trai, ban kynmaw, ko Trai, ka jingïap jong me ha sla kane ka pyrthei, na ka bynta la wan ban im ïa nga u nongpop, na ka bynta ban pynim ïa ngi ki nongpop bad ki nongpop ha ka pyrthei baroh kawei, A Blei. Trai Babha, me la kren shai, ko Trai Babha, lada uno uno um bam ïa ka met jong nga, lada uno uno um dih ka snam jong nga, ngin ym ïoh kein, ko Trai, ka jingimbam jingkut, hynrei ngin ïap tyrkhong noh, ko Trai, kum kiba ngeit ha sla ha kane ka pyrthei. Namar kata, Trai Babha isynei, ko Kynrad, haba ngin rung, ko Trai, sha kane ka jutang lem bad ka miej kaba kyntang jong me, lyngba ka sakramen jong me, ko Kynrad, isynei, ko Trai, ngin rung, ko Trai, da kaba ïit ïa ki dohnud ki mynsiem jong ngi. Ngi don bun ki jingtlot ki jingduna ha ki pop ki lait ki leit ngi leh haba ri bad haba paw. Isynei, ko Kynrad, ngi wan hangne, ko Trai, ban aiti lade ha me met bad mynsiem, A Blei. Isynei ba ka jingshakri ngi, ko Kynrad, ka jingshakri ngi me, ko Trai, kan long kaba pdiang hun ha khmat ka jingisynei jong me. Isynei, A Blei, ba ka ktien kaba im jong me kan ïoh ka jaka, ko Kynrad, ha ki dohnud ki mynsiem jong ngi, ba kan long ka bor, ko Trai Babha, kan long ka waitlam U Mynsiem Bakhuid, A Blei. Ngi lah ban ïaleh ki bor u Soitan bad ka pop, ka jingpynshoi har rukom, kiba wan na shadiang bad sha kamon, na shadien bad shakhmat, A Blei. Kyrkhu, ko Kynrad, ki bynta ba dang sah khamtam, ngin sa shim bynta na ka miej kaba kyntang jong me, lyngba ka sakramen ka jingkhawai U Trai, A Blei. Isynei, ko Kynrad, haba ngi wan hangne, ko Trai, ngin wan, ko Trai, da ka mynsiem, ko Trai, kaba kynmaw katno me la shah, ko Trai, halor ka diengphna, me la ïap, A Blei, ban pynim ïa ngi kiba pop. Katno, ko Trai, me la shah shitom, ko Trai, ha ka met, me la shah shitom, ko Trai, ha ka jingshah kren beiñ, ka jingshah bynthiew beiñ. Hooid, la sum ïa me, ko Kynrad, la sahnarphna ïa me, A Blei, ba la pynphong pansngiat sha me, ko Trai, ka snam, ka snam kaba tuid, O Trai, na ka shynrong khlieh jong me, na ka kti ka kjat bad na ka krung jong me, ko Trai. Ka long ka snam kaba pynim ïa nga, ka long ka snam, ko Trai, ba thaw thymmai ngi lang baroh kiba don hangne bad sawdong ka pyrthei, A Blei. Namar kata, Trai Babha, isynei ba ngin rung sha ka jutang, ka jutang kaba thymmai kaba da ka snam U Khun jong me, ko Trai. Ngin sngewthuh, A Blei, ba ngi long kiba tlot. Ngi donkam, ko Trai, ka jingpynshait bor jong me. Ngi donkam ka jingthaw thymmai jong me. Ngi donkam, O ko Trai, ka jingpynim ei jong me, ko Trai. Ngin klet noh ïa kata ka jutang kaba rim, ko Trai Babha. Hynrei ngin ïaid shaphrang, ko Trai, da ka bor U Mynsiem Bakhuid jong me, da ka bor ka snam, A Blei, iba pynmih halor u lum Kalbari. Trai Babha, me la kren shai ba katno kano sien ngi bam na u nongkpu, o ngi dih na khuri, ngi kynmaw kein, ko Trai, katno me la shah shitom ha ka met jong me, katno me la shah shitom, ko Trai, ba la pynmih ka snam jong me. O Trai, ba ka jingïap kaba shyrkhei, ka pyrthei ka bym ngeit kam lah ban pdiang, A Blei. Hynrei, ko Kynrad, me la ïap, ko Trai, na ka bynta ka pyrthei, ym tang na ka bynta jong ngi kiba don hangne ha kane ka por, A Blei. Kyrkhu, ko Kynrad, la u jong shakri pastor ba kordor ïa don, me pyndep, ko Trai, kane ka kam kaba kyntang. Hooid, me la khot ïa i, ko Trai, me la pynkyntang ïa kane ka kam, A Blei. Isynei, ko Trai, man ka por ban pynkup ïa ka por, ban pynsnei da U Mynsiem Bakhuid, A Blei, ba ki bynta baroh ki jingshakri, ki niam ki rukom ba dei ban pyndep, kan long, ko Trai, kiba ai jinghun ha khmat jong me. Kan long, ko Trai, kiba me ïalam, ko Trai, da la u jong U Mynsiem Bakhuid jong me. Bad ha kaba kut jong kane ka por, ko Trai, ngin sngewthuh, A Blei, ngin ïoh mad, ko Trai, ka jingpynshait bor kaba phylla, hooid, ka jingpynkup bor kaba thymmai. Ngin mih nangne, ko Trai, kum kiba la ïashem bad me, ko Trai, lyngba ka jutang kaba thymmai ka snam U Khun jong me. Ngin ïaid shaphrang, ko Trai, kaba long ka Debora, ko mynsiem jong nga, to nang ïaid da ka bor. Ngi lah ban jop kein, ko Kynrad, ïa ka jingpynshoi ba bun jait u Soitan bad ka pop. Isynei ban pdiang, ko Trai, ngin ïoh ban shakri ïa me, ko Trai, lyngba ka jingai shakam jong me. Isynei, ko Trai, ngin kynmaw, ko Trai, me kwah khamtam ban ai ïa ki dohnud ki mynsiem jong ngi, A Blei, na ka bynta ban shakri ïa me met bad mynsiem. Kyrkhu, A ko Kynrad, ïa ki bynta baroh kiba sah ka jingshakri. Ngi buh kti ha ka kti Blei jong me, ko Trai Babha, namar me long U Blei U Trai halor kiei kiei baroh. Sngew, ko Kynrad, ba nguh jong nga shakri bad map ki pop. Map, A Trai, namar ngam nang ban pan katkum ka mon Blei jong me. Namar kane ngi pan, nga dem ha ka kyrteng U Jisu Nongpynim, uba la ïap halor ka diengphna, uba la mihpat bad pynim, ban kiew sha bneng, ban pynim ïa ngi ki briew kiba jot bad kiba rem. Amen. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Tymmen Basan jong ngi, Tymmen Basan Dr. Ola Mare, iba la ïalam ha ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingduwai. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad ka jingshakri ka jong phi ïa ka kam ka jong u. Ha kane ka jingïaseng sakramen jong ngi, ngi la ïa bun bha, ngi la ïa dap ïa ka ïingmane, bad ngam kynmaw ki por mynshuwa ba ngin ïa bun haduh katne. Ngi dap da ka jingkmen kaba khraw. Bad namar kata nga sngew dei sa shisien ban pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba wan sha kane ka jingïaseng sakramen ka jingkhawai Trai, ki dkhot jong ka Balang Presbyterian Mawroh ka jong ngi, ki dkhot kiba na kiwei pat ki balang ruh kiba lah ban don ryngkat lang bad ngi, ngi pdiang sngewbha ïa phi kumjuh. Bad kumba la pdiang mynne ïa kine ki 21 ngut kiba ngi dang shu dep pdiang sha ka jinglong ruh dkhot, ka long ka por kaba kyntang bad ka por kaba kordor ïa phi. Ka jingpdiang ruh ïa phi kiba peit, kiba khmih, kiba ïohsngew lyngba ka YouTube channel jong ka balang. Ka don kawei ka kam kaba ka komiti balang ka la shaniah ha u pastor ba un pynsngew ha kane ka jingïaseng sakramen, bad kata ka long shaphang ka Bible study. Kumba phi tip, ka balang ka jong ngi ka don ka Bible study ha ka sngi Palei, naduh ka por 6:30 haduh ka por 7:30. Ngi ïaleh ban bat ïa ka por namar ki don kiwei kiwei pat ki kam ha katu ka sngi, kum ki jinghikai jingrwai bad kiwei kiwei pat. Te ka por ka long 6:30 bad ngi ïaleh ban pynkut 7:30. Te ha kine ki khyndiat bnai ngi i ba la nang duna ki nongwan sha kane ka Bible study, kumta ka komiti balang ka la shaniah ha u pastor ba un pynsngew ha ki dkhot jong ka balang bad kiwei ruh ba ngin ïa wan sha kine ki Bible study jong ka balang, bad ba ngin ïoh ïa ka jinghikai kaba kham jylliew na ka ktien ka jong U Blei. Kiba shim Bible study kim dei kijuh shi kijuh man ka taïew, hynrei phin sa ïohsngew ba la pynbna na ka por sha ka por, ki ïashim ki nongsharai bad ar ngut ruh kiba la pass theology napoh kane ka balang ka jong ngi. Te kumta ngi ïai ban ïa ka jingkyntu ban wan sha ki Bible study ha ka sngi Palei ha ka por 6:30. Ngin bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei, ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 69. Bad hadien kane ka jingrwai ngin sa ïohsngew ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. A Jisu Nongpynim jong nga, la jingim me ai ei, ai bor ngan ïaid ryngkat bad me, katba im ha pyrthei. Ka jingrwai kaba 69. A Jisu Nongpynim jong nga, la jingim me ai ei, ai bor ngan ïaid ryngkat bad me, katba im ha pyrthei. Jingthala ruh sawdong ki ker ban pynduh bor mynsiem, mynsiem jong nga sha me ka her ban lait jingïap bad rim. Jingïap nga sngew kam don bor shuh ha jingjop ba jong me. Nga kloi ban ïehnoh lut baroh tang ban ïoh shong bad me. Ki tymmen basan ba ïeit jong ngi, ki dkhot komiti balang, ki para riewdkhot baroh, nga ai khublei ïa phi ïa ka kyrteng kaba kordor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka phang pdeng jong ka khubor ha kane ka por ka long ka jingsahnarphna ïa U Jisu Khrist. Ka jingsahnarphna ïa U Jisu Khrist. Kumba nga la pynsngew ha u bnai, ha ka sakramen u bnai March, ka theme kaba ngan kren ha ka snem 2024 ka long ka diengphna U Jisu Khrist. Ka diengphna U Jisu Khrist. Ha u March ngi la ïohsngew ka jingshah shitom U Jisu halor ka diengphna. Mynta ha u June ka jingsahnarphna ïa U Jisu Khrist. Ha u September ka bor jong ka diengphna, bad ha ka sakramen December kumno kiwei ki ïohi ïa ka diengphna. Ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei kam dei thik tang na kawei ka bynta, hynrei na ki shibun tylli ki bynta kiba ngan sa pule katba nang ïaid kane ka khubor. ka jingsahnarphna ïa U Jisu Khrist. Bad ka khubor kan long ha ki lai tylli ki jingkylli. Kaba nyngkong, mano ba la sahnarphna ïa U Jisu halor ka diengphna? Kaba ar, ka bor aïu kaba teh ïa U Jisu halor ka diengphna? Kaba lai, mano ba ïoh jingmyntoi na ka diengphna? Ka jingkylli kaba nyngkong, mano ba la sahnarphna ïa U Jisu halor ka diengphna? Kaba suk kane ka jubab, ki dei ki shipai Rom kiba la sahnarphna ïa U Jisu Khrist halor ka diengphna. Ka jingkynnoh ka long ba u ïaleh pyrshah ïa ka hima Rom, ba u kam ïa lade ba u dei u syiem jong ki Jiw. Na kata ka daw la wanrah ka jingmudui bad ka jingkynnoh, bad ka rai pynrem namar kane ka jingkynnoh ka long ban shah pynïap. Hooid, ki nongpynïap ki dei ki shipai Rom, hynrei uba la ai hukum ïa ki u dei u Pilat, uba long u lat jong ka ri Judia ba la phah da ka hima Rom. Hooid, u la pyrshang ban pyllait im ïa U Jisu, um shym kwah ban pynïap ïa u. Kat haduh ba un thet la ki jong ki kti ban ong, nga te ngam ïadon bynta ha ka jingïap jong une u briew. Hynrei u Pilat um lah len ba u kham ïeit ïa ka shuki ban ïa ka jingshisha. Lada u Pilat u la rai ban pynksan ïa U Jisu ba um dei ban ïap, un jin la duh noh ïa ka shuki jong u. Namar kata u Pilat u kham ïeit ïa ka shuki jong u lat jong ka jylla Judia ban ïa kaba u ïeit ïa ka jingshisha. Ki shipai Rom, don na pdeng jong ki kiba la leh beiñ, la leh khoh ïa U Jisu, ki la pynshitom beiñ ïa u, ki la biah, ki la bynthiew ïa u. Hynrei ki don ruh kiba la sngewlem ïa U Jisu bad kiba la pyrshang ban pynduna ïa ka jingpang da kaba ki ai ïa u kaba jew. Kaba jew ka dei ka wine vinegar, kaba ki la pyrshang ban ai ïa U Jisu ba un jah noh kata ka jingtyrha, ka jingpang jong ka met. Bad ha kaba kut don na pdeng jong ki shipai Rom kiba la ïoh ïa ka jingkynduh, bad u rangbah shispah u la ong, shisha une u briew u long u Khun jong U Blei. Mano ba la sahnarphna ïa U Jisu halor ka diengphna? Ki paidbah ha Jerusalem. Ym dei paidbah, u paidkar jong ka Jerusalem. U bym don shuh ka mut ka pyrkhat kaba biang, hynrei ba la shu shongshit, khleh bieit, khie wah leng ban sahnarphna noh ïa U Jisu. Dang ha ka Palm Sunday, shi taïew shuwa ka Easter Sunday, ki dang pdiang burom ïa U Jisu da ki dieng tlai, bad ki la siang ïa ki jaiñkup jong ki ha ka surok ba u khun kada jong U Jisu u dei ban ïaid. Bad ki da pyrta, Hosana, pyllait im ïa ngi, ko ma me u Khun jong u David. Tang san sngi hadien, ki juh ki paidkar ha Jerusalem ki la pyrta, sahnarphna ïa u, sahnarphna ïa u. Hynrei ym baroh ki paidbah Jerusalem kiba shun ban pynïap ïa U Jisu. Ki don kiba sngewlem ïa u, kiba ïam na ka bynta jong u. Bad u Simon nong Kirini lei lei u la ïarap ïa U Jisu ban bah ïa ka diengphna. Mano ba la sahnarphna ïa U Jisu halor ka diengphna? Ki nongïalam niam jong ki Jiw. Dei ma ki kiba la kem ïa U Jisu ha ka kper Gethsemane, bad kiba la aiti noh ïa u ha ki kti jong u Pontius Pilat, u lat jong ka Judia ba la thung da ka hima Rom. Kine ki long ki dkhot jong kata ka dorbar kaba la khot ka Sanhedrin. Bad kine ki la rai ban pynrem ïa U Jisu, tang ba kim don bor ban pynïap ïa u, namar kata ki la hap leit ban ujor bad ban rah bishar sha ka kyrdan kaba halor, kaba long ka kyrdan jong u Pilat. Kine ruh ki kham ïeit ïa ka myntoi lade, ïa ka myntoi lajong ban ïa ka jingshisha. Ki la pynrem ïa U Jisu namar ba ma u u la kdew ïa ka jingbakla ha ka jingïalam niam jong ki, u la kdew ïa ka jinglong arsap jong ki. Na kata ka daw, kine ki nongïalam niam jong ki Jiw ruh ki la don kti ha ka jingpynïap ïa U Jisu. Katto ngi la ïohi ïa ki shipai Rom, ïa u paidkar ha Jerusalem, bad ïa ki nongïalam niam jong ki Jiw. Hynrei ha ka jingshisha, dei ma phi para bangeit ba ïeit, bad ma phi ruh para bangeit ba ïeit, bad ma ngi bad ma nga, kiba la ïadon kti ha kaba sahnarphna ïa U Jisu halor ka diengphna Kalbari. Namar ki pop jong phi bad ki jong phi bad ki jong ngi bad ki jong nga, ba U Jisu u la shah ïap halor ka diengphna Kalbari. Ka kitab u Isaïah ka lynnong ba 53, ka dkhot kaba 5 ka ong, hynrei la pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, la pynlwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. Ka Baibl hi ka kdew ba dei ma phi bad ma nga kiba la sahnarphna ïa U Jisu namar ki pop jong ngi. La pynmong ïa une namar ki jingryngkang jong ngi, la pynlwet ïa u namar ki jingleh bymhok jong ngi. Ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 24, uba da lade hi u la bah noh ïa ki pop jong ngi ha ka met jong u halor kata ka dien. Da lade hi u la bah noh ïa ki pop jong ngi ha ka met jong u halor kata ka dien. Ki don shibun kiwei pat ki dkhot, ngam donkam ban pule ki, phi tip ba U Jisu u ïap na ka bynta ki pop jong phi. Ka jingkylli kaba ar, ka bor aïu kaba teh ïa U Jisu ha ka diengphna Kalbari? Ka bor aïu kaba la bat skhem ïa U Jisu halor ka diengphna Kalbari? Hato dei ki prek bad ki shipai kiba ap pahara ïa U Jisu? Hooid, ki prek bad ki shipai kiba ap pahara ïa U Jisu ki la teh ïa U Jisu halor ka diengphna Kalbari. Ki prek 10 inshi, ym dei shuh ki prek, la dei ki shniah 10 inshi ba la dung na kti bad ba la dung na kjat jong U Jisu, bad ba la sdien, ba la pynsdien ïa u halor ka diengphna. Dei ki shipai kiba ap ba mano mano kin ym wan ban pynhiar ïa U Jisu nalor ka diengphna. Hooid, U Jisu u la tlot ha kato ka por, ha ka jinglong briew, ha ka jinglong doh. Bad u la shah shisha ïa ka jingthait, ïa ka jingjrem jong ka met. Hynrei lada u dei shisha u Khun jong U Blei, u la lah ban hiar nangto nalor ka diengphna bad ban jop ïa kine ki nongshun ki jong u. U paidbah uba don hangta halor lum Kalbari u la pyrta, hiar noh na ka diengphna lada me dei shisha u Khun u jong U Blei. Lada me dei u Khun jong U Blei, lada me don kata ka bor, hiar noh nalor ka diengphna. U Jisu u lah, lada u mon U Jisu u lah ban hiar nalor ka diengphna bad ban pynjot ïa ki nongpynshitom jong u. U don 12 paidbah ki angel ban ïarap ïa u lada u kwah ban khot ïa ki. Mathaios 26:53. U Jisu u ong ba nga don palat 12 paidbah ki angel ki ban wan ïarap ïa nga lada nga shu ong tang ka ktien. 12 paidbah ka mut 12 legions. Shi legion ka long 5000 ngut ki shipai Rom. 12 legion, 12 paidbah, ka mut don 60,000 ngut ki angel kiba lah ban wan ïarap ïa U Jisu lada u mon ban ïoh jingpyllait. Na kata ka daw ngi sngewthuh, ym dei ki prek kiba bat ïa U Jisu ha ka diengphna, ym dei ki shipai Rom, namar u don lad ban pyllait ïa lade nalor ka diengphna Kalbari. Kaei ka bor kaba bat ïa U Jisu halor ka diengphna? Ka dei ka mon kaba khuid ka jong U Blei bad ka plan kaba naduh bymjukut ka jong u. Ka dei ka mon kaba khuid ka jong U Blei bad ka plan kaba naduh bymjukut ka jong U Blei. Isaïah 53 lynnong ka dkhot kaba 10. Pynban U Trai u la mon ban pynlwet ïa u, u la pynkhuslai ïa u, haba men pynlong ïa ka mynsiem jong u ka jingainguh namar ka pop. Ka dei namar ka mon ka jong U Blei, namar ka jingthmu ka jong U Blei, ba U Jisu u la shah ïa lade ban teh halor ka diengphna Kalbari. Lukas lynnong ba 22 ka dkhot 42. Ko Kpa, lada me mon, to pynphai noh ïa kane ka khuri na nga, hynrei ym ka mon jong nga, hynrei ïa ka mon jong me yn leh. U Jisu u la kren u ong, lada me mon ko Kpa, pynphai noh ïa kane ka khuri, ka long ka khuri kaba kthang eh ïa nga. Hynrei u la pynkut ïa ka jingduwai da kaba ong, ym ïa ka mon jong nga, hynrei ïa ka mon jong me yn leh. U Kpa um shym la mon ban pynphai noh ïa ka khuri. U Kpa um shym la mon ban pynkylla noh ïa ka jingthmu ka jong u kaba naduh bymjukut. Na kata ka daw, U Jisu u la shah ïa lade ha ka jingthmu ka jong U Blei, ha ka plan ka jong U Blei, bad ha ka mon kaba khuid ka jong u. Hooid ki don kita ki prek, hooid don kita ki shipai, hooid ka dei ka mon ka jong U Blei. Hynrei nalor kata ruh, kaei ka bor kaba bat ïa U Jisu halor ka diengphna? Ka bor kaba teh kaba bat ïa U Jisu halor ka diengphna ka long ka jingïeit ka jong U Jisu ïa ngi. Ka jingïeit kaba palat liam ïa ka jingbatai briew kaba U Jisu la ïeit ïa ngi, ka dei kata kaba bat ïa u halor ka diengphna Kalbari. Ka jingïeit ka bym don thylliej ban batai, kaba ka jingjrong bad ka jingjylliew jong ka ngin ym lah ban sngewthuh. Ka dei kata ka jingïeit ka jong U Jisu kaba pynlong ïa u ban shah ïa ka jingshitom halor ka diengphna Kalbari. Ïoannis ka lynnong ba 15 ka dkhot kaba 13. Ym don uba don ka jingïeit kaba kham khraw ïa kane, ba uwei u aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki lok jong u. Ym don ka jingïeit kaba kham khraw ïa kane, ba uwei un aiti noh ïa la ka jingim na ka bynta ki lok jong u. Ïoannis 10:18. Ym don uba shim ïa ka jingim na nga, hynrei nga aiti noh ïa ka na lade hi. Nga don ka bor ban aiti noh ïa ka, bad nga don ka bor ban shim pat ïa ka. Namar kata ka jingïap jong U Jisu kam dei ba pynbor mano mano, hynrei ka dei ba u aiti ïa lade. Namar ba u ïeit eh, u ïeit palat ïa ngi kiba la ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong u. U aiti ïa lade mon sngewbha ban ïap ïapli namar ba u ïeit ïa ngi. Na kata ka daw, ka jingïap jong U Jisu ka long ba u la shah. Ngi pyrkhat ba U Jisu um shym ïada ïa lade, lane um ju ïada ïa lade. Hynrei lada ngi pule bha ïa ki saw gospel, ngin shem la kumno kumno lai sien ba U Jisu u la ïada ïa lade. Lukas 4:28 haduh 30, Ïoannis 8:58, 59, bad Ïoannis 10:39, lai sien ba U Jisu u la ïada ïa lade, self defense. Ym dei ban pynmong ïa kiwei, hynrei ban ïada ïa lade la kumno kumno lai sien. Hynrei halor ka diengphna Kalbari, U Jisu u la jied ban ym ïada ïa lade, hynrei ba un ïap ïapli na ka bynta jong ngi, namar ba u ïeit ïa ngi. Ka mat kaba lai bad kaba khatduh. Ka jingkylli kaba lai bad kaba khatduh. Ka jingkylli kaba nyngkong ka long, mano ba la sahnarphna ïa U Jisu halor ka diengphna? Ka jingkylli kaba ar, ka bor aïu kaba bat ïa U Jisu halor ka diengphna? Ka jingkylli kaba lai, mano ba ïoh jingmyntoi na ka diengphna? Bad ngan da kdew ïa phi ïa kane ka bynta kaba nyngkong, mano ba ïoh jingmyntoi na ka diengphna? Phi lah ban sngew lyngngoh, hynrei ka long ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Mano ba ïoh jingmyntoi na ka jingïap U Jisu? U Blei u ïoh jingmyntoi na ka jingïap ka jong U Jisu. Namar shuwa ka diengphna, U Jisu um don bor ban map ïa ki pop, namar ym pat don ba siew ïa ka ram jong ka pop. Ka long ka jingpyrkhat kaba jylliew haduh katta katta, bad nga la pyrkhat bha, bad nga la duwai ruh, shuwa ba ngan thoh ïa kane. Shuwa ka diengphna, ym don ka lad ban map ïa ki pop. Namar ba U Blei u long uba hok, bad ba ka pop ka long ka jingijli ha khmat jong u. Ka snam jong ki blang bad ki masi kam lah ban sait khuid ïa ki pop, hynrei ka long tang ka jingkah kaba nalor, tang ka jingpyndep ïa ka niam ka rukom kaba na shynrong, ym ka jingpynkhuid ïa kata ka pop. Hynrei dei ha ka jingïap ïapli ka jong U Jisu ba U Blei u la lah ban map ïa ki pop. U Blei um lah ban map ïa ki briew tang da kaba sar ïa ki pop jong ngi hapoh jong ka karpet, lane ban ong ha ka ktien Khasi ban shu tap eit miaw ïa ki pop, bad ban ong kam lei lei. Ka jinglong hok, ka jinglong khuid jong U Blei ka dawa ba un pynshitom ïa ki briew namar ka pop. Kata ka dei ka jinglong kyntang ka jong U Blei. Ma ngi ki briew ngi map iwei ïa iwei halor kawei ka nongrim. U U Blei u map ïa ngi ki briew halor kawei pat ka nongrim. Ma phi ma nga ngi ïa map iwei ïa iwei, namar baroh ngi long kiba duna ha ka jingim jong ngi. Phi ruh ba duna, nga ruh ba duna, ngi ïa map namar ngi long ki briew kiba duna. Hynrei U Blei uba hok, uba khuid, uba biang, uba tlem, uba khlem jingthohbria, khlem jingduna, kumno un map ïa ki pop khlem ka jingkñia? Bad dei hangta ba U Jisu u la ïap halor ka diengphna Kalbari, bad u la plie lad ba U Blei un map ïa ki pop ki jong ngi. Wat ki bangeit ha ka Testament kaba rim ruh la map namar ka jingïap ïapli jong U Jisu. La khot ïa ki, ki riewngeit ka Testament kaba rim, ki Old Testament believers. Ka nongrim jong ka jingïap, nga mut ban ong ka nongrim jong ka jingmap, ka dei ka jingïap ïapli ka jong U Jisu. Na kata ka daw, halor ka diengphna Kalbari, U Jisu u la plie lad ba U Blei un ïoh map ïa ki pop ki jong ngi, ki pop ki jong ka pyrthei baroh. Hebru 10 lynnong ka dkhot kaba 4. Namar ka bym lah ïa ka snam ki masi kyrtong bad ki blang ban kit noh ïa ka pop. Ka bym lah satia ïa ki jingkñia kiba mih na kane ka pyrthei kin long ka jingkñia na bynta u khun bynriew. Dei tang uba wan nangtei na bneng uba lah ban long ka jingkñia namar ki pop ki jong ngi. Bad dei namar kata ba ka Salm 85 ka dkhot kaba 10 ka ong, ka jingisynei bad ka jingshisha ki ïashem lang, ka hok bad ka jingsuk ki ïadoh. Ka hok bad ka jingsuk ki ïadoh, ka jingisynei bad ka jingshisha ki ïashem lang. Ka Jingrwai 63 ka ong, hok bad jingsuk ki ïai doh ruh. Ka hok ka jong U Blei bad ka jingïeit ka jong U Blei ki ïapaw lang halor ka diengphna Kalbari. Bad dei hangta ba U Blei u la ïoh ïa ka jingmyntoi ban long ka lad ban map ïa ki pop ki jong ngi. Mano ba ïoh jingmyntoi na ka diengphna Kalbari? Ma ngi ki briew baroh ngi ïoh jingmyntoi namar ka diengphna Kalbari. Namar ka diengphna ngi ïoh ka jingim bymjukut. Namar ka diengphna ngi ïoh ka jingpynkhiah na ki jingpang ki jingkhrew jong ngi. Namar ka diengphna ngi ïoh ka jingjop halor ka pop. Namar ka diengphna ngi ïoh ka jingjop halor u Soitan. Namar ka diengphna ngi ïoh ka jingjop halor jong ka jingïap. Bad namar kata ngi lah ban long ki jingthaw ba thymmai ha U Khrist. Kumta lada uei uei u don ha U Khrist, u long u jingthaw ba thymmai, kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei baroh ki la jia long kiba thymmai. Ka jinglong kaba rim ka la duh noh, kiei kiei baroh ki la kylla long thymmai namar ka jingïap ïapli ka jong U Jisu halor ka diengphna Kalbari. Kaei ka jubab ba phin ai ïa ka jingsahnarphna ïa U Jisu? Kaei ka jubab kaba phi phin ai haba phi ïohsngew ïa kine ki lai tylli ki jingkylli? U dakaid halor diengphna u la ïohsngew, u la ïohi, u la sakhi da la ki jong ki khmat ïa kiei kiei kiba la jia. Bad lehse u la kylli ïa lade ïa kine ki juh ki lai tylli ki jingkylli kiba nga la kylli ha kane ka por. Mano ba la sahnarphna ïa U Jisu halor ka diengphna? Ka bor aïu kaba bat ïa U Jisu halor ka diengphna? Mano ba ïoh jingmyntoi na ka jingïap ka jong U Jisu halor ka diengphna? Une u dakaid halor diengphna u la ïoh 100 na ka 100. U la jubab ïa kita ki lai tylli ki jingkylli bad u la kren kumne ïa U Jisu, Ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima jong me. Um don por ban pyndep kino kino ki niam ki rukom. Um don por ban pyni ki kam kiba bha, ki kam jong ka jingkylla kaba mut. Hynrei u la shu kyrpad da ka mynsiem jong ka jingkylla kaba mut bad ka jingngeit, Ko Jisu, to kynmaw ïa nga ynda me poi ha ka hima jong me. Bad U Jisu u la ai ïa kane ka kular ïa u, Shisha nga ong ha me, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka paradais. Ym pat don mano mano ruh ba ïoh ïa kane ka jingkren pynskhem kumba la ïoh u dakaid halor diengphna ban ong, Shisha, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka paradais. Ka met jong me kan ïap bad yn tep ïa ka, hynrei ka mynsiem jong me kan don bad nga ha ka paradais. Hynrei uwei pat u dakaid sha kawei pat ka liang jong U Jisu u la sngew sarong, u la sngew hok ïa lade wat hapdeng ka jingshah sahnarphna. U la ïohi shai kdar, u la sakhi ïa ka jingïap ïapli ka jong U Jisu. Hynrei u la kyntait ïa U Jisu bad u la tim ïa u. U la duh noh ïa ka lad jong ka jingmap ïa ki pop. U la duh noh ïa ka jingpynim bymjukut. Namar u la sarong palat palat ban ong ba u donkam ïa u nongpynim. Ka dei ka jingsarong jong ka dohnud, ka jingsngewmeng, ka jingsngewkhraw, kaba pynlong ïa u ban kyntait ïa U Jisu bad wat ban tim ïa u, ban ong ngam donkam ïa une U Jisu. U don ha syndah jong U Jisu. Hynrei u la duh ïa ka jingim bymjukut. Uwei ruh u don ha syndah, hynrei u la kylla kaba mut bad u la ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kumno pat ma phi ki para riewdkhot baroh, phi don ha syndah jong kane ka miej ka jong U Trai, kaba long ka jingpynkynmaw ïa ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Haba phi peit ïa ka miej, phin ïohi ïa ka diengphna. Haba phi peit ïa u kpu, phin ïohi ïa ka met jong U Jisu ba la pynkheiñ. Haba phi peit ïa ka khuri, phin ïohi ïa ka snam jong U Jisu kaba la shlei, kaba la pjar na ka bynta ki pop ki jong ngi. U Paul u ong, katno katno sien ba ngi bam ïa u kpu bad ngi dih ïa ka khuri, ngi kynmaw ïa ka jingïap U Trai tad haduh ba un wan. Hato phin pdiang ïa ka diengphna ka jong U Jisu naduh ka dohnud baroh, bad phin ïoh pdiang ïa ka jingim bymjukut bad ïa ka jingmap ïa ki pop? Hato phin pdiang ïa u kpu da ka jingngeit ban ong une u long ka met U Khrist ba la pynkheiñ na ka bynta jong nga? Hato phin pdiang ïa ka khuri kum ka snam ka jong U Jisu Khrist kaba sait phar ïa ki pop ki jong nga? Nga ngeit phin jubab kumta, para bangeit ba ïeit, para riewdkhot, bad ba ngin ïoh bynta na ka jingïap ïapli ka jong U Jisu. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka khubor, ka jingsahnarphna ïa U Jisu Khrist. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Ngin ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da ka jingrwai kaba 78. Bad katba ngin nang rwai kane ka jingrwai, nga kyrpad ïa ki para nongsharai, ki tymmen basan ba kin sngewbha ban sa weng noh ïa kane ka jingkah ha kane ka miej. Hadien ba ngi la dep kane ka jingrwai, ngin ym pat shong, hynrei katba ngi dang ïeng, ngin ïa shim bynta lang ha ka jingspell na ka jingphla Jingngeit ki Apostol, kaba don pyrshah ka jingrwai ba nyngkong ïa ki kot jingrwai. Hadien kata ruh ngin ym pat shong, hynrei ngin ïoh ïa ka jingduwai ban pynkyntang ïa u kpu bad ïa ka khuri. Haba pyrkhat ïa ka diengphna ha kaba ïap u Syiem ka bneng, la spah nga kheiñ khyndew thala, nga ïuh roit ruh la jingsngewmeng. Ka jingrwai kaba 78. Haba pyrkhat ïa ka diengphna ha kaba ïap u Syiem ka bneng, la spah nga kheiñ khyndew thala, nga ïuh roit ruh la jingsngewmeng. Wat ai A Blei ban sngew sarong, lait tang hata jingïap U Trai, jingpah pyrthei ïa nga baroh, ha snam jong u jingkñia ngan ai. Khmih ïeit bad khuslai ïathuh lang na khlieh jong u, na kti bad kjat, ju shem ba kine ki ïaid lang, ne da u shah la thait ban sñiaw, lada pyrthei lut jong nga dei tang jingainguh barit kan long jingïeit phylla ba maïan Blei dawa jingim jong nga baroh. Ka jingphla ka jingngeit ki apostol. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba tang marwei jong u, U Trai jong ngi, uba la pun da U Mynsiem Bakhuid, uba la kha na ka Mari Theisotti, uba la shah shitom ha u Pontius Pilat, la sahnarphna ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha ki riewïap, u la mihpat na kiba ïap ha ka sngi kaba lai, u la kiew sha bneng bad u la shong ha ka kti kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ka Balang Bakhuid shi tyllup ka pyrthei, ka jingïasyllok ki riewkhuid, ka jingmap ïa ki pop, ka jingmihpat jong ka met, bad ka jingim bymjukut. Amen. Ngin ïa duwai. A Trai U Blei ba U Kpa u jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ba la pynkynmaw ïa ngi ha kane ka por ïa ka jingïap ka jong U Jisu halor ka diengphna Kalbari, ka bym shym long satia ka jingïap lehnohei, hynrei kaba la long ka jingïap kaba myntoi ïa me ban plie lad ban map ïa ki pop jong ngi bad ban ai ïa ka jingim bymjukut ïa ngi, ban ïoh lait na ki pop bad ban ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Ngi ainguh namar ka jingïap ïapli ka jong U Jisu halor ka diengphna. Ngi ainguh ruh na ka bynta kane ka miet kaba long ka dak kaban bud dien ïa ki synran ki jong U Jisu ha ki pateng pakit ki ban wan, ba ngin kynmaw ïa ka diengphna lyngba kane ka miet ka jong U Trai. Ngi duwai ngi kyrpad ba me men pynkyntang ïa une u kpu uba ngin shim mynta ha kane ka por, ba la u long u jingmih na ki soh jong kane ka khyndew ka mariang. Hynrei haba me la pynkyntang ïa u, un long ha ngi ka met ka jong U Jisu Khrist kaba la pynkheiñ na ka bynta jong ngi. Ngi duwai ba men pynkyntang ïa kane ka khuri ba la ka long ka jingmih na ki soh jong kane ka khyndew ka mariang. Hynrei haba me la pynkyntang ïa ki ko Trai, kin long ha ngi ka snam ka jong U Jisu Khrist kaba sait phar ïa ki pop ki jong ngi. Pynkyntang ko Trai ïa ngi kum ki nongsharai kiba don ka jingkitkhlieh ban sam bynta na ka miet ka jong me. Pynkyntang ïa ngi ki riewdkhot kiban kner la ki jong ki kti bad ban shim bynta na u kpu bad na ka khuri, ba kin long kiba tei mynsiem ïa ngi. Ngi ainguh ba me ïohsngew ïa ki jingduwai ki jong ngi. Ïa kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Amen. Sngewbha ban shong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Naba nga la pdiang na U Trai ïa kaba nga la aiti pateng ruh ha phi, ba U Jisu ba U Trai, ha kata ka miet ha kaba la die noh ïa u, u la shim ïa u kpu. Bad haba u la lah nguh, u la kdiah bad u la ong, to shim phi, to bam, une u long ka met jong nga, ïa kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh ïa kane ïa kaban kynmaw ïa nga. Bad ha kane ka por ma nga ruh kum u shakri uba rit eh u jong U Blei, nga shim ïa une u kpu da ka jingsngewthuh ba nga nga long u nongpop uba khraw, uba donkam ban ïoh bynta na ka jingïap ïapli ka jong U Jisu bad na ka met kaba la pynkheiñ halor ka diengphna Kalbari. U Blei to un ïarap ïa nga haba nga pyndep ïa kane ka bynta kaba kyntang. U Jisu u ong, kane ka long ka met jong nga, kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh phi ïa kane ban kynmaw ïa nga. U Jisu u ong, kane ka long ka met ka jong nga, kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh phi ïa kane ban kynmaw ïa nga. U Jisu u ong, kane ka long ka met ka jong nga, kaba la pynkheiñ na ka bynta jong phi. To leh phi ïa kane ban kynmaw ïa nga. Kumjuh ruh ïa ka khuri, hadien kaba bam ja miet u da ong, kane ka khuri ka long ka jutang kaba thymmai da ka snam ka jong nga. Ïa kane to leh phi katno katno sien ruh ba phi dih ïa ka ban kynmaw ïa nga. Bad ha kane ka por ma nga ruh kum u shakri uba rit eh jong U Blei, nga shim ïa kane ka khuri da ka jingsngewthuh ba nga long u nongpop uba khraw, uba donkam ka jingsait kaba da ka snam ka jong U Jisu, bad uban ïoh bynta lem na kane ka khuri jong ka jutang kaba thymmai. U Blei un ïarap ïa nga haba nga pyndep ïa kane ka bynta. U Jisu u ong, kane ka khuri ka long ka jutang ba thymmai da ka snam ka jong nga. To leh phi ïa kane ban kynmaw ïa nga. U Jisu u ong, kane ka khuri ka long ka jutang ba thymmai kaba da ka snam ka jong nga. To leh phi ïa kane ban kynmaw ïa nga. U Jisu u ong, kane ka khuri ka long ka jutang ba thymmai da ka snam ka jong nga. To leh phi ïa kane ban kynmaw ïa nga. Namar katno katno sien ruh ba phi ïa bam ïa une u kpu bad phi ïa dih ïa kane ka khuri, phi pynpaw ïa ka jingïap U Trai tad ynda un wan. Ha kane ka por kumba ju leh, ngin sam ïa u kpu bad ïa ka khuri nyngkong ïa kiba don sha ka liang kamon jong kane ka platform, bad hadien kata pat ngin sa ïoh ban sam na ka bynta jong phi ki para riewdkhot baroh. Baroh ngi la ïoh bynta na ka miej ka jong U Trai, ngi dap da ka jingsngewnguh. Ngin ïashim bynta ha ka jingduwai U Trai, bad hadien kata nga kyrpad ïa ki tymmen basan jong ngi ba kin sa tap noh ïa ka miej ka jong U Trai. To ngin ïeng lang baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, to long bakhuid ka kyrteng ka jong me, to wan ka hima ka jong me, to long ka mon ka jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ruh ïa ngi mynta ïa ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi ka sngi. To map ruh ïa ngi ki ryngkang ki jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi ruh, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew. Naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la karta. Amen. Sngewbha ban shong. Ngi ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ngi ha kane ka sakramen jong ka jingkhawai U Trai. Nga kyrpad ki usher kin lum ïa ki jingainguh, bad nga kyrpad ïa i tymmen basan jong ngi, tymmen basan BG Momin, ba in sngewbha ban sa pynkyntang ïa ki jingainguh. To ngin leit ha khmat Blei jingduwai. Kumne ko Pa, ngi wan paw pat shisien ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me. Ha kane ka nohphai jong kane ka sngi, A Blei isynei, ka sngi kaba khraw, ka sngi kaba kyntang ka jong me te ko Pa. Ka sngi kaba me la buh na bynta jong ngi kiba ngeit, ba ki nongbud ki jong me, ba ngin shakri, ba ngin ïaroh, ba ngin burom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me ko Pa. Ka sngi, A Blei isynei, mynba me la thaw ïa kane ka pyrthei kaba ngi shong te ko Pa. Hynriew sngi me la thaw ïa ka, A Blei isynei, bad ha ka sngi kaba hynñiew me la shong sngi te ko Pa, bad me la pynkyntang khuid ïa ka ko Pa. A U Blei uba kpa jong ngi, U Blei ba dap da ka jingïeit, U Blei ba dap da ka jingisynei, U Blei ba dap da ka jingmap ei ïa ngi ki nongpop kiba jot kiba rem. Ngi ainguh ïa me, A Blei ba isynei, haba kum kane ka por bad ka khyllipmat ngi lah ban don ha kane ka ïing kaba la tei khnang ba ngin shakri, ba ngin ïaroh, ba ngin pyndem burom ïa ka kyrteng kaba im ka jong me ko Pa. Nga ainguh ïa me, A U Blei ba isynei, ba haba ngi phai sha la ka jong ka jingim te ko Pa, ngi i ba ngi dap tang ka jingduna suda man ka sngi, man ka por, man ka khyllipmat jong ka jingim ka jong ngi ko Pa. Ngi ai pynsngewsih ïa me, Trai Blei. Hynrei ngi ainguh ïa me, A Blei, ba ngi ïoh U Blei uba kum ma me, U Blei ba dap da ka jingïeit, U Blei ba dap da ka jingisynei, U Blei ba dap da ka jingmap ei. Ka jingai ei ka jong me ka tuid, ba ka dang ïai tuid, ka dang ïai tuid haduh kane ka khyllipmat te ko Pa. Me khot ïeit ïa ngi, A Blei ba isynei, ba ngin wan hajan jong me ko Pa. Mem kwah ba kawei ka mynsiem ruh kan jot noh ko Pa. Me thaw ka lad kumno ban pynim pat ïa ngi ki nongpop kiba jot bad kiba rem te ko Pa. Nga ainguh ïa me, A Blei ba isynei, lyngba jong kane ka por bad ka khyllipmat te ko Pa, haba ngi lah ban don ha kane ka ïing kaba la tei khnang ba ngin shakri ïa me te ko Pa. Nga ainguh ïa me, A Blei ba isynei, lyngba jong kane ka por ba ki mynsiem kiba kordor hapoh jong ka balang ka jong me, kiba ngeit ki jong ngi, A Blei ba isynei, me kren hapoh jong nga bad jong ngi lang ba ngin sngewthuh ko Pa, ba ka jingim ka jong ngi khlem ma me ka long lehnohei. Nga ainguh ïa me, A Trai, ba me kren hapoh jong ngi, me pynsngewthuh ïa ngi ba ngi i da ki khmat kiba kynja mynsiem ko Pa, ba ngi don ban kiew, donkam ïa ngi ban kiew sha ka ïing ka jong me, ban ïashim bynta na u kpu bad na ka khuri te ko Pa. Trai, nga ainguh ïa me ba me kren hapoh jong nga bad jong ngi lang baroh iwei pa iwei, ba me pynsngewthuh, me pynshemphang ïa ngi, A U Blei ba isynei, ba ngin kynmaw man 2000 snem tam mynshuwa me la ïap halor ka diengphna na bynta ki pop ki jong nga bad ki jong ngi te ko Pa, kaba dang ïai trei haduh kane ka khyllipmat ban pynim ïa ngi, A Blei ba isynei. Nga ainguh ïa me, A Blei ba isynei, me khot ïa ngi ba ngin wan ha ka ïing ka jong me ban ïashim bynta na u kpu bad na ka khuri te ko Pa. Ha kane ka khyllipmat nga duwai ha khmat jong me, A Blei ba isynei, na bynta ka daw haba ngi shim bynta na u kpu bad na ka khuri te ko Pa, wat ai ba ngin kheiñ dew thala ïa ki, A Blei ba isynei. Hynrei ai ba ngin i da ki khmat kynja mynsiem te ko Pa, ba katno ka snam ka tuid na ka khlieh ka jong me lyngba ki pansngiat shah kiba la pyndeng ïa me. Katno ka snam ka jong me ka mih na ka krung ba la sum ïa me. Katno ka snam ka la mih na ki kti bad ki kjat ki jong me, bad na ki dien sympat jong ki shabup, A Blei ba isynei, ïa ka met ka jong me la pynlwet namar u nongpop uba kum ma nga bad kum ma ngi. O, ngi ainguh ïa me, Trai, ngi ïoh U Blei uba kum ma me, U Blei jong ka jingïeit, U Blei jong ka jingisynei. Mem thew ïa ka jingpalat jong ngi. Me ong, pynban to wan ha nga phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit. O, ngi ainguh ïa me, A Blei, ngi ïoh U Blei uba kum ma me, U Blei uba im bad uba shisha, uba im bad uba dang ïai im haduh kane ka khyllipmat, me dang ïai kren ïa ngi, A Blei ba isynei. Me khot ïeit ïa ngi ba ngin wad ïa ka khmat ka jong me. Mem kwah ba u Soitan bad ka pop un teh un khum ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, A Blei ba isynei. Mem kwah ba u Soitan bad ka pop un ïalam bakla ïa ka jingmut jingpyrkhat ba ngin im bad kane ka pyrthei, ba ngin ïasngewbha bad ka, A Blei ba isynei. Hynrei me kwah ba ngin sngewthuh, ba ngin shemphang te ko Pa, ba ka met ka jong nga, ka met ka jong ngi ka long ka jaka shong jong U Mynsiem Bakhuid. Kam dei ïa ngi ba ngin pynjakhlia, ba ngin pyntngit ïa ka, A Blei ba isynei. Hynrei ba ngin ïai im ka jingim kaba ïai pynsngewbha ïa me, ka jingim kaba wad ban leh ïa ka mon kaba khuid ka jong me ko Pa. A U Blei ba u Kpa, haduh katne ka tuid ka jingïeit Blei ka jong me. To ïarap ïa nga bad ïa ngi lang baroh khoit baroh ha kane ka por, A Blei ba isynei. Haba ngi shim bynta, haba ngi la dep ban shim bynta na u kpu bad na ka khuri, Ai ba kine ki bynta kiba ngi la shim te ko Pa, ba kin ïai kren ïa nga, kin ïai kren ïa ngi iwei pa iwei. Ba nangne shakhmat ngin ïaid ha ka lynti ba kamon kaba khuid ka jong me. Ba u Soitan bad ka pop un dei shuh ban synshar ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, A Blei isynei. Hynrei ngin ïai pynjanai ïa la ka jong ka jingim katba jingai ei ka jong me ka la ïai tuid ha ka jingim ka jong ngi ko Pa. A U Blei U Kpa ha ïing, ngin ong ha khmat jong me, nga ai ka burom ka jingnguh sha me te ko Pa. Ïa kane ka khubor ïa kaba u shakri jong me u la pynsngew hapdeng jong ngi lyngba jong kane ka khyllipmat te ko Pa. Ïa ka dor jong ka diengphna te ko Pa kaba me la shah na ka bynta ka jingim ka jong ngi, A Blei isynei. Ai ba ngin ïit ïa lade bad kaei ka jubab bad ngin ai ha khmat jong me. Me la shah 2000 snem tam ko Pa. Me la shah na bynta ki nongpop kiba kum ma nga bad kum ma ngi te ko Pa. Ba kata ka jingai ei ka jong me kaba me la shah naduh ban 2000 snem ka la ïai tuid haduh kane ka khyllipmat. Namar kata ïarap ïa ngi, A Blei isynei, ba ngin ïaid ha ka lynti ba kamon kaba khuid ka jong me te ko Pa. Ha ka jingim ka jong ngi na ka por sha ka por. Kyrshan bor ïa ngi, A Blei isynei. Wat la mynno ïa ngi Trai Kynrad. Ngi dang long tang ki briew kiba tlot, kiba pop, kiba duna, kiba dap shi jingduna suda ha ka jingim ka jong ngi khlem ka bor ka jong me, ngi sngewthuh ngim lah te ko Pa ban ïaid. Wat shim noh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me na ngi Trai. Shong sah hapoh jong nga bad jong ngi lang baroh khoit, A Blei isynei. Khnang ba ngin long nongjop ha shi lynter jong ka jingim ka jong ngi ïa u bymman bad kaba pop, ba wan ban pynshoi ïa ka jingim, ban ïalam bakla ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Bad kum kane ka por, A Blei isynei, ngi wan ban ainguh ïa me Trai. Namar ka jingkyrkhu ka jong me kaba tuid halor ka jingim ka jong ngi. Shisha Trai ngi wan ban ai ha khmat ka khet ka jingisynei ka jong me. Haba ïanujor te ko Pa bad ka jingkyrkhu kaba me theh halor ka jingim ka jong ngi, kine ki long aïu te ko Pa, kim long ei ei. Hynrei nga duwai ha khmat jong me ko Pa. To kyrkhu, to pynkyntang ïa ki, to pynkhuid ïa ki Trai. Bad ba shano shaba ka balang ka jong me pyndonkam bad pynïaid ïa ki Trai, kan long hapoh ka jingkyrkhu ka jong me, kin roi kin par, A Blei isynei. Bad kumno ban pynroi ïa ka lama ka gospel ka jong me sha jrong bad kham sha jrong. U Blei U Kpa jong ngi, nga duwai bad nga duwai, nga kyrpad, nga kyrpad ha khmat jong me. To pynshai, to pynsngewthuh ïa ngi, A Blei isynei. Ym ba ngin mon tang ban ai kiei kiei ka jot ka dor jong ka spah ka phew jong kane ka pyrthei kaba ngi don, A Blei isynei. Kaba donkam bad kaba me kwah eh na nga bad na ngi Trai ka long ïa ka jingngeit ba ngin kohnguh ïa ka ktien kaba im ka jong me. Ngin im bad ban ïaid katkum ka jinghikai ka jong ka. Leh katkum ka jinghikai jong ka, kren katkum ka jinghikai jong ka. Bad kata eh kaba me mon te ko Pa, bad kaba me dawa na nga bad na ngi. Namar kata ïarap ïa ngi, A Blei isynei, ban ai ïa ki dohnud bad ki mynsiem ka jong ngi sha me bad tang sha me hi ba dei ban ïoh ïa ka te ko Pa. Shim ka burom, shim ka jingnguh, shim ka jingïaroh tang sha me nga ai ko Pa. Naba ïa kine baroh nga nguh, nga dem, nga pan na U Trai ba long Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist, mynta bad ha la karta ruh. Amen. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki ushers kiba la lum jingainguh bad ïa i Tymmen Basan Biji Momin ba la pynkata ïa ka jingainguh. Lem bad i Tymmen Basan Secretary jong ka balang, Tymmen Basan E W Kharsahnoh, i ba la ai ki jingpynbna bad buh beit buh ryntih ïa ki kam jong ka balang. U Blei un kyrkhu ïa phi bad ka jingshakri jong phi ïa ka kam ka jong U Blei. Ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Mister Makjirot Mylliemngap, nongïalam jingrwai, Mister Balmi Lyngdoh Nongpiur, organist, bad ïa kine ki paralok samla kiba la shim ïa kane ka video recording kaban sa pynmih shibit ha ka YouTube channel jong ka balang. U Blei un kyrkhu ïa ka jingshakri kaba kordor ka jong phi. Lem bad baroh kiba la ïadon bynta na ka bynta ka jingpynkhreh bad pynïaid shaphrang ïa kane ka jingïaseng ka sakramen ka jingkhawai U Trai, to U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngi ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad ngi ha kane ka jingïaseng, bad ngi duwai ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kin long ryngkat lem bad ngi kum ka balang, bad ma phi ruh ki parabangeit ba ïeit na kiwei pat ki balang kiba don ryngkat bad ngi. Ngin ïa pynwai ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da ka jingrwai kaba 82. Bad hadien kane ka jingrwai nga kyrpad ïa i Tymmen Basan Vice Chairman jong ka balang, i Tymmen Basan P S Kharnaior, ba in sngewbha ban sa pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu pynwai. Ka kyrteng ba nga ïeit, nga ïeit ha ka mynsiem, ki angel kim shym sngew, katka na mynbarim. Ha ka nga ngeit la dum la shai, kan shan ba don ka bor U Trai. Ka jingrwai kaba 82. Ka kyrteng ba nga ïeit, nga ïeit ha ka mynsiem. Kat ka namen barim, ha ka nga sneng la dom la shai, kan shan ba don ka bor U Trai, ka kti jong u ka khlaiñ, ka waitlam ruh la ki, ki nongshun la ki shai ban peit sha u ki tieng. Ha u ngan ri un da ïa nga ka buit ka dujok kan ym lah. Ka kyrteng Kalbari ha ju long jingkren beiñ. Mynsiem jong nga ka ïeit ïa baroh kor nga kheit. Kulum jingsuk ko jaka khuid ka snam U Blei. Amen. La tu. To ngin ïa pynwai. Bad haba sa mih noh na kane ka ïing kaba kyntang ka jong me, A Blei, ïarap ïa ngi, A Trai, ba ngin mih ki briew kiba la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me. Ha kaba ngi ïoh ban ïashim bynta na ka miej kaba kyntang ka jong me. Ïarap ïa ngi, A Trai, ba ngin mih nangne ki briew kiba la kut jingmut skhem. Ba ngin ïai neh skhem bad me, ba ngin ïai bud skhem ïa me ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Bad ha kaba wai noh jong kane ka jingmane ka jingshakri ka jong ngi ïa me, A Blei, lait ïa ngi na kane ka por da ka jingkyrkhu kaba kynsai eh ka jong me. Da kaba ai ruh ba ka jingai ei kaba dap biang kaba dap kyrhai ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit ba kaba phylla kaba nylla ka jong U Blei U Kpa kaba na bymjukut, lem bad ka jingsyllok kaba pynshait bor, kaba pynthymmai bor ïa ngi iwei pa iwei, bad kaba ïalam ïa ka jingim jong ngi ha ka lynti ïaid ka jong ngi kaba man ka sngi. Ai ba kine kin shong ryngkat bad ngi kum ki khun ki jong me, long ryngkat bad la ka jong ka balang, long ryngkat bad kita kiba ngeit bad kiba mane kiba shakri ïa me ha kane ka ri bad ka leng satlak ka pyrthei, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen.